ka jingpyrshang ban ai mynsiem ïa ki khynnah kiba wan na ki longïing kiba duna ha ka ïoh ka kot ba kin bteng ha ki jingpule jong ki haduh ki kyrdan kiba kham shalor, ka Khasi Students Union, KSU, West Khasi Hills District Unit, ha ka 7 tarik u Lber 2026, ka la kner jingïarap da kaba kyrshan skul ïa 10 ngut ki khynnah kiba kynthup ïa ki kynthei bad shynrang kiba na katei ka district ha ka jingïalang kaba la pynlong ha ka hall jong ka office BDO Nongstoiñ, C&RD Block. Ha kane ka sngi la ïadon lang da u samla Franklin Syiemliong, u General Secretary ka KSU West Khasi Hills District, u samla Copperfield Khardewsaw, Education Secretary, nalor kiwei kiwei pat. Haba ai jingkren ha kane ka jingïalang, u samla Franklin u la ong ba kane ka sienjam ka long ban kyrshan ïa ki khynnah kiba thrang ban pule bad kiba don ïa ka thong na ka bynta ka lawei ka jong ki. Bad kata ka long ban kyrshan skul ïa kine ki hep kiba rit, kiba dei na ki longïing kiba kham duna ka ïoh ka kot, kiba jynjar ïa ki shitom, bad ki longïing jong ki khun Swet, ki khun Rangli. Na ka daw kaba ha khmat eh ba ka seng KSU ka shim ïa kane ka sienjam, ka dei ban synñiang lem, ban ym klet, ban kynmaw lem ïa ki paradoh ki parasnam kiba donkam ïa ka jingïarap, kiba donkam ïa ka kti kamon ka kti kadiang jong ngi. Ka seng KSU kam klet, ka ai khublei shibun eh ïa ki paradoh ki parasnam baroh. Ïa ka seng KSU ka ïoh ïa kane ka lad ban kyrshan skul ïa phi, dei sngap bha kine ki khynnah barit, buh shuwa ki bilor, buh noh, buh poh. Ka ïoh ban kyrshan skul ïa phi, ym dei ba ka riewspah, ym dei ba ka don shibun ka pisa, kam dei kumta. Ka daw ba ka lah ka dei namar ba ki nongïalam jong ka district, ngi ki nongïalam kiba don hangne, ngi ïa sei pisa mar khyndiat khyndiat, ngi synñiang pisa mar khyndiat khyndiat. Nalor kata, ki don ruh ki paradoh ki parasnam kiba lah ban long ki officer kiba trei ki kam sorkar kiba pher bapher. Nangta kiba trei ki riew rangbah, kiba trei ki kam mon sngewbha, kiba trei ki kam business lane ki kam lajong, kiba don kata ka mynsiem ban kyrshan lem, ki ïa rap donation, ki ïa rap bar synñiang. Bad dei na kata ka daw ba ngi lah ïa kaban ïarap ïa phi kum ki khun hep kiba rit ba phin ïoh ban leit skul. Namar kata, kaba na ka liang jong ka seng KSU ka kwah ïa phi ka long kaba nyngkong, ba phin long kiba tip sngi, ba phin long kiba tip briew tip Blei, da kohnguh ïa i mei i pa, da kohnguh ïa kaba khamsan, bad kaba kongsan eh da kynmaw ïa kawei ko ki hep kiba rit ka long minot bad trei shitom ka jingpule jong phi. Namar ki don shibun, phi dei kiba don bok bha ba phi ïoh ïa kane ka lad lyngba ka jingïarap jong ka KSU. Ki don shibun kiba duk, kiba jynjar, kiba shitom, kiba shipa, kiba kwah leit skul. Hynrei kim don pisa, kim don lad, ki hap ban leit kylla, ki hap ban leit trei noh. Na kata ka daw, na ka liang jong ngi, ngim kwah ba kane kaba ka jingïarap kaba ngi ai phi kan long kaba lehnohei. Kumba don ka kyntien kaba ong ba kumba theh um ha ka shang, ka mut ba theh um ha ka shang ka lait shabar. Te hynrei haba ngi theh ïa kane ka um lyngba jong kane ka kam kaba ngi leh na ka bynta jong phi ki hep kiba rit, kaba ngi kwah ka long ba phi phin ym pep skul shiteng por. Phin pyndep ïa ka jingpule, da rit eh ruh dei ban pass BA lane degree. Kata ka dei kaba ngi kwah, bad lada phi phim lah ban leh kata, ha kane ka sngi ngin sa ïahap ban ïathoh ruh ïa ka soskular. Namar lada khlem ka soskular, na ka liang jong phi phin ym shim khia, na ka liang jong ki kmie ki kpa ruh kin shim sting. Na kata ka daw, na ka liang jong ka seng ngi la pynkhreh ruh ïa kata ka jingïateh soskular ba phi dei ban pyndep beit ïa ka jingpule haduh ka kyrdan kaba biang. Ym dei ban pep tang shiteng por lane la thait, la kham heh, la kham sngew samla, la kham sngew rangbah, sa pep skul noh, sa klet noh. Bad kawei pat de ka bynta kaba nga kwah ban pynkynmaw ïa ka sngi ka long ba haba kum ka seng KSU kaba trei na ka bynta jong ka jaitbynriew Khasi Khara kaba peit ïa ka jingeh ïa ki paradoh parasnam, nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kawei ka jingjia, khamtam eh na ka bynta kine ki hep kiba rit. Bad kata ka jingjia kan long kum ka nuksa kaban ai mynsiem ïa phi bad ka ban pynlah ïa phi ba phin poi sha ka thong. Ki don arngut ki samla ha ki snem kiba mynshuwa kiba na ka liang jong KSU West Khasi Hills District ki la ai ïa ka khusnam lane kata ka award, ka jingpynkup burom namar ba ki pass bha ïa ka class 10. Bad hadien bun snem kine ki arngut, ki don arngut ki samla ki wan khot ïa ki nongïalam jong KSU West Khasi Hills District, ki ong sngewbha sa wan ha ïing jong ngi katta katta ha kata kata ka por, namar ba ngi ngin pynlong ka jinglehkmen na ka daw ba ngi la ïoh kam. Bad mynta kita ki arngut kiba dei shipara ki la long ki officer kiba trei kawei ka office jong kane ka thaiñ hangne ha Nongstoiñ hi. Bad ka tulop jong ki ka la poi da ki phew hajar ka shi bnai. Namar kata kum ki hep ki barit, kumba kine ki arngut ki la ïoh ïa la ka jong ka kam, namar ba ki trei shitom, namar ba ki ïoh mynsiem lyngba ka jingai jong KSU kata ka khusnam. Ngim shym ai pisa, hynrei ngi ai tang ka jingthoh, ka jingithuh. Hynrei ïa phi lei lei katno tam ngi la ai ruh ïa ka pisa. Bad kaba ngi khmih lynti, bad kaba ngi kyrmen ka long ba phin nang trei kham bha bun shah. Bad ba phi lah ban, ha kawei ka sngi, phi lah ban long ki officer, phi lah ban long ki doktor, phi lah ban long ki nongïalam ha kano kano ka bynta, namar ba phi long ki khynnah kiba stad, phi long ki khynnah kiba minot, bad ki khynnah kiba trei. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.